Nongniah Region Local Taxi Owner and Driver Association Area Tisau Maurus Hiar Unit kalalong kawai niki kenhon jungki Nongniah Taxi Kamai haka arpu pratrik mentau benai klem da kenya ke jungdu sngi haka Kamai keji ke jongki klami syakmat banlet Pynkhuid hi dalade ya ki jaklia jaklat ki bitor pat bat ki wei ki bela subrat pathara kata kawa bela tip kum ka Kenkba kebadan ru ke jingking ke bapan yaso ke surok ba Shillong tura lane ke surok Nongniah bypass ya kata ke jinglet Pynkhuid ya kata ke jaka layalam do presiden kata ke senjuk uba Thailand Starling Khoi bot usketri ba lumbor dekhar harangkat ke jing shimenta langru degi dekhot jong Nongniah Taxi Kamai kibedan hapok kata ke unit lambat ki hap ki berit kumban supen ken mau ba kata ke wa Kenkba kadairu ka wa ka bayat lingba sakadam kebedan hamorok persosat ya kabala tip kum ka wei solang ka bahap langru ka snong Maurus Hiar ya kabala shna da tanat PHE Nongniah nak benta bansam umpam di sigi pai ba jong ka sor Nongniah Nerai kumba kalong menta kata ke wa bat ki benta beper jong ka Kenkba kiladap stang da ki plastik kibilor kiat kibalapai bat tang kata nakate kawa lalabru wadi kimet yap jung kimrat kimreng kibalawan bread dosman de kibriu kumta leng ba kate jing shim khia bat jing don komensem kit kli jung Nongniah Taxi ti saw Maurus Hiar unit ban let Pynkhuid kate jaka kan long le se shibenta ban yarap ban wanra biang ke jing khu jing suba ndrai war la kataru kala don kam kerke igi bor district jong ka West Castle district bakin shim khia mardor ban le ai nak benta kate jaka pada kate kawa haswa baki babun ki pajba sor Nongniah kin mat jing leng ba kate ko Oh, bilor le này nè. Nakaliang jongka unit area Tisau Maurus Hiar terter te hakba ngilapej kadbarangnya kisni kipor barok ngiui ba kane ka bam umdi labon ong ba nadu nang nena Kenkba terter kaya chadu chati kapoi hadamoi solang nang ta na damoi solang kapoi PHE warna PHE kadai kajing supply ya ka sor Nongniah bro kawai te hakba ngi nakaliang jongka unit lokal taksi habangi nya taksi ngiyat ngiyang hakane ka jaka ngiui bakane ka jaka kala jaklia palat ladap sisa da kita ki jaklia ki ba laduk ki pempar ki hogis ki bilor kiat haduk ki miau yap ki knaya bro kila susong ki berni bat ki berat hane ka te nakaliang jongi jongka unit lokal taksi area Tisau Maurus Hiar ngimla ban supaya tangda ki khmat habang ui hakane ka jing jaklia hakane ka jing Jaboh Jabain hakane ka te hakane ka por ngimban se ban sim da kawai ka rai da kawai ka jingmut lingba da ka unit sim tang kawai ka jingmut ka jing berkat long ba ngi berkat lam na ta upaj ba jongi khnang bangin yo ya ka jingko jingkhia lingba da kane ka habang ya bam nya di ene ka te ngikirpat ka juga por ya kipaj ba ki nonglej nongwan ya kane ka surok than chnong jongi Tisau Maurus Hiar ya kane ka bypass ya kane ka Kenkba terter ngikirpat ba padalong ka bala sngewbha nang nei sakhamat hakba klui ba hakane ka sngi ngelak penlong ya kane ka jingpynbna kumne te nang nei sakhamat ngikirpat ba sngewbha ban burom lam yangi kitrai snong nang nei Maurus Hiar Tisau hakba ngilak wan ban Pynkhuid ya kane ka te nang nei sakhamat sngewbha lada piaj piang ya kane jaka kumki kimi ki kpa ibadon ya laki jong ki kun dai lada pipo ya kane ka jaka ba Pynkhuid ya ki Jaboh Jabain jong ki kun dai ba ong ba kinia song haki plastik ban berat hakane ka namar ba totip ba kane ka kadai ka bam di jong ki pajba Nongniah jongi hi jong ka sor Nongniah jongi hi barok kawai tengi kirpat ki pajba barok ba ki bawan piknik lana ki bayaj bayang hakane ka surok ki balai Shillong lana ki balai tura lana ki balai cai ro ki bayaj jeng ba kane ka surok
kin subha ban burom lam. Kejongan sngewbha ban penpau itu ya para driver apa itu unit ba ni kami sing kan rai ya kapan wan ni kan Pynkhuid ya kan dak ji ya teli milala ya kapan ya koi kat ne ki para driver ha kapan wan ni kan Pynkhuid ya kan te nagleng jongang ya kan turu ba laklong ha kan kabynta laklong ha kan khubor nagaleng jong ngenyai ay ya ji sukri ya ki